Sa shisien pat nga wan wad biang ïa i Bah Deng Mawthadraishan. Ai Bah Deng. Ai Bah Deng Mawthadraishan. Ai le le le. Te kumno ki khlaiñ em? Ïa bit hi. Nga sngewthuh donkam ban wan ïakynduh biang ïa phi namar ki paidbah ki donkam palat ïa ka jingïarap jong phi kata ka daw. Long. Namar kiba bun kiba ong ïa nga ba sngewbha ban da ïakynduh biang ïa phi na ka bynta shibun ki la ïoh shibun ka jingïarap da ka jingpyni jong phi kumto lyngba ki social media. Ba ki briew kiba bun kiba duna ka jingïoh jingkot kim kot bor ïa ba kin leit ha ki hospital lane ki doktor kiba rem dor. Hynrei da ka jingïarap jong phi, ka jingdon mynsiem jong phi ban ïarap khamtam kiba duk, ki briew ki don sngewdon kam haduh katta katta. Kata ka daw nga wan biang ïakynduh ïa phi. Te kumno phi shait khlaiñ em? Ïa, ïa bit. To, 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 Happy New Year, Happy New Year. Snem basuk, snem thymmai basuk bad bakmen ïa phi. Ka long kaei kaei ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ki briew jong ngi kiba duna ha ka ïoh ka kot. Lyngba kitu ki video kiba pyni shisien ba phi pyni ki la ïoh ka jingïarap bad ka long ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ïa ki. Kumta sa shisien pat nga wan namar ki dang kwah shuh ban ong ba sa kum kiei pat ki jait jingpang kiba phi phin pyni lem, pyni nuksa ïa ki, phin batai ïa ki khnang ba ki ïoh ban tip ban wan shim dawai ha phi. Lane kin shu leh hi ruh kumba phi long uwei na ki nongai dawai kiba sbun tam, kiba phi khlem bynnud ïa ka spah. Phi la kloi ban ïarap ban pyni ïa ki jait dawai kiba pher ba pher na ka bynta kiba bun balang. Bun kiba ong ba ym pat don briew kum ma phi. Te kane baroh ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba U Blei u la ai ka sap ka kyrpang ïa phi na ka bynta ban leh ïa kine kiei kiei ban pynkhiah ïa kiwei pat. Te kaei kane phi buh hangne katne? Kine ki dei dawai kynbat baroh khoit ine. Kane dawai? Ha, ki dei dawai. Ine la. Shi trok ka don hangne. Shi trok kine ki dawai kynbat. Te hadien katno bnai phi lah ban pynlut ïa kane? Ba kum kine ruh ki long dawai. Ngam lah ban ong lane ban buh ba katno bnai kin lut. Nangno phi ïoh ïa kine ki dawai kiba katne katne? Kine la leit, nga leit kit na kylleng kylleng sawdong, naduh na Garo, na shatai, na sha kum kine nga la phah na shatai sha Bhim, Byrhat ki ong. Bhim na Byrhat Assam? Na Boko. Wow. Te kane katno ka la shong dor kata kane? Nga tharai katne te ka la poi ïa ki tang ka dor, nga ïathuh beit ka dor ba thied. Oh, ka dor ba thied. Ka la poi ïa ki 25, 26 lak ïa. 25, 26 lak tang kane te. Nga tharai katno ka bnai kan shim por ïa phi ba phin shna ïa kine ban pynkylla dawai? Ban pynkylla dawai ka suk bha namar ym dei ba baroh khoit kane kan shet beit shet, hynrei ha la ki jong ki jong ki jait. Katkum ka jingdonkam. Katkum ka jingdonkam. Jingdonkam jong ki nongpang. Ki jait jait jingshitom, ki don ki jingshitom kiba donkam ban shet tang ar jait, ki don ba donkam ban shet lai jait, ki don kiba donkam ban shet haduh 70 jait ruh. 70 jait. Kum kita. Wow. Palat ïa kata te ym da kham don. Te kat kane ka jingdon te kaei kaba phi sngewdei ban sam bynta lem ha ki paidbah, ha ka jingïadei bad ki dawai jong phi? Lehse ki wat katu ba phi la batai ma phi shisien ruh ka la wanrah ïa ka jingïaroh na kiba bun ba phi long briew ba sbun, ba phi long briew ba kloi ba khlem khapnap. Ki ong ba kiba bun ki nongai dawai Khasi khapnap ban tang ban kylli tang iwei kynbat barit ruh kim treh. Hynrei phi pat phi kloi ban ai kumba phi la ong hi, ka sap kaba U Blei u la ai, kumta hi phin sam bynta lang sha kiwei. Te mynta katne phi don te sngewbha pyni biang ïa ki dawai kiba na ka bynta ki jingpang kiba pher pher kat kaba phi la ei mynta ka sngi. Nga wan khnang mynta ka sngi ruh ban ïakynduh ïa phi na ka bynta, ym na ka bynta jong nga, hynrei na ka bynta kiba bun balang. To ngan pyni shuwa mynta. Namta i jingpang tonsil, ym dei ka ïarap tang jingpang tonsil, ka ïadei namta ba pang tonsil, namta i ba don malaria, namta tonsil bad malaria. Kiba u ïadei lang hajuh por namta jingpang cancer ruh. Ym da donkam bun jait, tang shi jait hi peit. Tang ba kumno kin ithuh haba la tyrkhong kumne. Namar ka dawai shisien ba la poi kumtu, nga la leit shim, la leit ayu kumtu. Nga la phah na kylleng kylleng, na iwei shi jait, na iwei shi jait, na iwei shi jait, kylleng ki sdang. Wow. Te phi hap ban pyntyrkhong. Hooid. Te ynda la poi kumtu nga la thad tyrkhong, la long kumne. Ban lait ïa jingput. La shim jynjar. Hooid, to ngim da ithuh shuh, hynrei u dei u dieng aïu, kynbat aïu, kata rukom ngi kwah tip. Ne dei jurmi. Jurmi ma? Hooid, dei jurmi. Te ban shet ïa kumne ruh. Dei dawai ba suk tam ba ngan shet. Ka dawai kaba suk tam ba ngan shet, dei namar ym donkam bun jait, tang kane shi jait hi. U Jeremy u phi lah ban ïathuh kyrteng ïa ngi. U Jeremy u bym don tynrai hi hi ruh, u shu shong refugee beit kumto. Kata ka bynta lada ïoh da ba im dei ka la kham bha shuh to to mlei. Te wan la kata ruh lada kiba bun kiba kwah ban sngewdonkam ki lah ban wan na ha phi. Lehse nga trai phin ym khapnap ba phin ithuh. Peit, nga nang pyni da ba im ruh leh kumno tang ine ba ine ruh i dei ba la siam i thied hi nangne. Namar peit i la long syntiew kumto te i mih nangne hi. Te ngi lah ban ong ba une lehse u dei tu kan bat refugee. Dei. Kan bat refugee ba shait pur. Hati hoi phin ym lap ïa u tynrai. Hynrei la phin leit sha khlaw khamtam sha khlaw border phin i ba long ta kine ki por long kynja rong stem malu mala. Long jan long rong kumne u ba pur ïa ki tnat dieng u ba pur ba tap lut ïa ka khlaw baroh. Da dei ba phi suk kiad kumto lei phin shu dei la phin ban bat ïa u tynrai phim ju lap. Ha ki lyngkha synsar ïa phi shait lap bha ïa une. U dei uto ïa une ki ong u kan bat refugee. To. Te nangta bat une u treikam na mynta ka jingpang ïa u biang. Tu ïa dei namta ba pang tonsil. Pang tonsil. Namta ba pang tonsil, pang tonsil lem ki hap shet ne ki hap tylliap shu kheiñ mynta lada ki briew ki ïoh da ba im phin lem no. Lada ïoh da ba im kumtu phi lah ban shu dung kumtu shu theh tang da um khluit kumtu sa dih ruh long. Lada shet ruh ka biang hi. Okay to. Ha ki jaka ri shit khamtam jaka ri War jaka ri Bhoi u bun bha une. Khamtam hi khlaw ki saiñum u pur bha. Shane sha thaiñ jong ngi ruh tang sha ki naduh na Sohrarim nga i tang khyndiat hangto na Sohrarim, hangto Sohrarim u don khyndiat nangta shuwa ban poi Umtyngar hangto ruh u don. Hangto nga shait kheit hangto na jan Umtyngar ruh hangto ruh u don. U don. Te nangta pat to kane nga shu ni di dem ta ki tonsil te nangta kine ki byrni ki ba bun. Ba la ïa, pat kum nang pat ki, oh, la don. Rukom, rukom ba. Ai, la bun. La mix lang ki rukom, rukom phi hangne. Ki ba la tyrkhong suda kumne phi. Ngi la thad ha rukom ba biang bha, namar ngi la thad pyntyrkhong bha kumne pat de kin ym ïap shuh lano lano ruh. Hynrei lada ngi buh im kumto pat de ka shu pyut, ba ki la pyut ruh ka long ktieh kumto, long kam ba don ha ki jaka ba long ktieh. Hooid, hooid. Jaka ba long ktieh, ong kyrteng ïa u ngam tip te nga ithuh ïa une. Nga ruh ngam da khot kyrteng ïa. Ngam da khot kyrteng. Jaka ba long sngem ba long ktieh, jaka pynthor hi kam don une. Hooid. Ba shitom kumno nga khot kyrteng ba da kumta hi. Te une namta ka? Ne namta i ba suh, namta i ba shong maw. Shong maw. Na ba suh namta i ba shong maw mo. Hooid. Une lada phin leit ha ki jaka pynthor phin lap ba i don i kynja jingthung kiba beit bha kiba don kiba long mat. Kiba long mat. Tang ba hap siat bun jait pat de peit namta ban siat lang ba tu ruh. I don ine ruh ine i wanrah i ba na Bhoi mynhynnin. Dei wan i wanrah na Bhoi. Oh, ngi te ngi ong tokorok une. Tokorok. Ngi ong tokorok namar i don ha ki ïom. Ine ba dang wanrah i ba na Bhoi mynhynnin. Une ba long no, da ngi la mat une u kthang une na po. U kthang hooid. U kthang hooid. Pat da khynnah ngi sa ïa kheit une ngi lehkai. Tokorok. Te peit, peit, ha, peit bha ne, peit, peit, ha, peit bha ne. Peit. Kine ki dei ki, ngi ong ki tokorok, ki don ha ka. Ïu, ïu, lap, ïu, ani. Sha thi sha ngi bun bha ne. Ba heh, ba heh. I don itu i ba rit, i ba kham rit i une im long dawai itu. Im long dawai, ha. Do ba kham heh bat. Da ba kham heh u long bat ba kat ne. Tu ba kham rit, shu, shu, tu um long dawai. Kine ngi ong ka, ha ka Jermi, ato ka Jermi ka ba heh bha u mih me. Hooid. Ngi ong ka, ka nang la klet ka kyrteng jong ka Jermi, ka long ka Jermi da la pom ka ba. Da dei ba pynpait hapoh u long kumto nangta ka mih ato ba. Ka don ka, u don kynja symbai hapoh. Da dei ba uni u hap khleh lang utu bad uni namta tonsil. Hooid. Namta ba shong maw. Oh, namta shong maw mo. Hooid, tang ba namta ba shong maw ruh nga khlem ong ba phi lah ban dih tang ïa kine namar ïa lade nga ai bun jait jait dawai ba shong maw kumto. Oh. Te man ba ki wan shim kumto kiba heh kano kano bunsien kiba phone ïa nga ki kylli la heh palat maw phi dang lah ne ban pynkhiah nga shu ïa ki lada u heh kano kano ruh phi lah ban dih na wai. Phi heh phi ruh nga buh ïa ka por lai bnai ba phin dih. Da ba lai bnai kumto phin dih. Ba don maw heh, ba don maw ha ksang ne ha don na. Kiba shong ha ki ksang, kiba shong ha ki khlai ruh. Ka mut phi thikna beit ban pynjem ïa jingpang shong maw. Hooid. Thikna. Thikna. Wat kiba la heh u maw ruh lah beit. Baroh hooid. Te ki ong ba don ki, ki don maw ha u ksang ruh. Te kumno kitu ba don maw ha u ksang pat. Ba don ha u ksang kumto. Nga shu ai ka dawai ki Ki ju ïa ki dawai tang ba ym lah ban pynmih, pynmih ym don lynti ban mih. I shu un shu um beit. Un shu um. Suki pa suki, suki pa suki, shim por. Kiba don ha ksuang nga pyndih 8 bnai. Kiba don ha khlai nga pyndih 3 bnai. 3 bnai ruh nga shu buh ïa ka limit kaba jngai bha, hynrei ha ka jingshisha i don iba dih tang lai saw san syndie kumto ruh i ma wi ami. Te nangta pat tang don ei kiba phin ïathuh ïa ngi ki paidbah. Ym dei na bynta jong nga, hynrei na bynta kiba bun balang. Te man ïathuh te ei ka. Nga im ta ka mei pyni ka snap dieng, snap dieng, snap dieng ka kane kaba long jan long kum ka. Snap dieng kin kam bym don hapoh byrne. Ato, ato, ato. Nang tai to. Kine. I kum tu ka lyntak sha dohkha tu. Ym dei ka lyntak ne. Kine, em. Kine ruh la wanrah na sha Bhim. Na Assam. Thaiñ Boko hoi na Assam. Ïa kine ruh la long ba ki don itu ba. Ka dieng aïu, ka dieng aïu, ka dieng aïu ne? Kane dei dieng Saigon. Dieng Saigon. Hoi. Oh, ka dieng Saigon shu khoh ïa ka snap. Hoi, shu khoh ïa ka snap. Nga trai kiba bun ki ithuh ïa ta ka dieng Saigon, te kuni u treikam na mynta kai? Ne treikam na mynta itu ba kiba bleed snam nangta. Oh, kiba bleed. Ha, na mynta iba don pile kumto ruh tang ba nga mut ban ong lada ngan ïathuh tang shi jait kumta. Lada ki pyndonkam, lada kim ïadei pat de ki sa beiñ ïa nga hynrei. Oh, ki sa ong ba nga thok namar ba lyiu nga khlem ong ïa phi ba tang ine shi jait hynrei bun jait, bun tylli ki jait ba hap ban share lang. Te ki ïadei na mynta itu i bym ïoh khun, na mynta iba pang pile, kiba bleed snam, kiba rukom rukom bun jait wat dei ïa ka jingshitom. Dieng Saigon mo, dieng Saigon. Hoi, na mynta ki kynthei kiba theh balieh kumto. Na mynta iba theh balieh, theh basaw, kiba don jingshitom, kiba bam, kiba rukom rukom ki dei tang ba kam dei pat de tang kane shi jait nga ïathuh lypa itu iba kiba peit lehse phi lah ban pyndonkam tang kane shi jait. Ïoh da dei ba phim treikam pat de phi sa ong ïa nga uba shu thok. Ngam dei ba nga shu thok hynrei ki dawai ki bun jait ha, ki bun jait ban pyndonkam lang hajuh. Ha, ban khleh bun jait mo. Wat shi ha kajuh ka khiew ban set kumto ruh. Peit kum itu iwei ruh iba dang set dawai mynta phi lah ban peit. Ka khiew kaba ïong namar la thang da i siej. Ha, ha, ka dei, ka dei, ka dei. Te ka dawai shen tu la shet da i bun jait. Phi lah ban leit ring tu ruh ba shet da tu trai. Ka dei, ka dei. Ale. Hangne ni ki shet dawai mo. Oh, ïa shet hangne. Ti la shet. Na waran ne. Peit lang kumne. Oh, ka dei, peit phi lah ban, ha, phi lah ban peit ka dawai ba la ïoh peit ka long kumto. Te kane i ba ka kane, ïong ba tang ba ka long dawai ban. Kane ka bang ba phi ban dih. Kane. Oi. Ka ei kane ka dei. Ka dawai ïu kane. Kane namta itu ba dap shadem. Namta itu ba jyrhoh, kiba dap shadem, kiba jyrhoh ksew, kiba baroh khoit nga lah ban ong. Man kawei pa kawei jait jyrhoh ki dei lut ba suh khriat kiba rukom rukom ngam lah ban jer kyrteng lut, ban jer lut ïa kyrteng ri song baroh khoit jait jyrhoh lane. Jingdap shadem kitu ba khia ban ïaid lynti kiba long sa hia kumto ba ïaid lynti ruh ka long dap hani shadem ban kiew jaka thip lei kumto kim da lah ban ïaid phi na dih kane phi na su sting wei jang. Te nga tharai ban kylli phi kine namar kine ki kynbat ki la ïap suda kam don ju ïa te nga shu kwah ban pynkynmaw biang sa shisien kum ka jingpyntip na bynta kiba bun. Te jingpang shini phi shait sumar. Hooid, namta jingpang shini ruh ki don ïa ba han pyngan pyn. Jingpang shini ha. Ki don. Namar kham bun ba mynta ki briew ki ïoh ïa jingpang shini. Nangta ka high blood, nangta dang lah hi tharai ban ithuh. Peit ki long kumne. Ki don siah artat, khlad ban ktah pathar um long siah kumto. I long kum jermi tama. Udi udi ni. Ne, jermi ne. Jermi ïu. Na. Peit i long kumto. Ah, i long kumto. Ai. Ni kum refugee tu ni ruh. Oh, um da dei refugee. Peit i long kumne. Te ne namta iba pang shini. Jingpang shini mo? Ah, namta iba pang shini, nangta, kiba don shini, kiba don BP. Ha ka dawai ba nga ai namta iba pang cancer ruh nga ai lang ïa katu. Nangta plus ïa katu ruh. Tang kam dei. Kiba ai ban set lap shuh ïa namar. Lap bun palat te kane kane. Nalo kawei ban set dawai ruh ngam la por ba ngan set hi te la hap. Shu phah, shu phah, ki la don lai ngut ki nongtrei. Peit kumne ne ruh. Ine ruh nga shet dawai namta itu iba pa cancer. Kane mo. Hooid dei kynbat barit barit ine ban tih ine ruh. La shu ai, la hap ai rem dor phi ban tih kine ruh. Shu leit tih beit na khyndew kumtu. Nangta i da la aïu tu tang ine ruh ngan ïathuh ïa phi. Phi i katne hynrei ba nga thied, ha por ba nga thied une la shong dor 20,000 phi. 20,000 ni tang biang mo. Tang ine 20,000. Jynjar hi ban ïoh. Phi da bat tang iwei te duh kumtu. 20,000. Hynrei da dei por ba phi, ha por ba shet. Kine ki slak seh pat mynta ïoh kine. Shu bukai ne dawai ne ruh. Tu ruh dawai. Dawai seh. Oh, slak seh dawai. Dawai namta kai kine. To batai lang. To namta ba shong khñiang. Namar ba ïa uni te ba ïoh lut. Nga ngeit ba mano mano ruh ba ïoh lut slak seh. Ïa uni sla hi teliat ne kumno ne. Em, shu shet beit kumtu, shu shet tylli beit. Shet tylli beit nangta uni u donkam ba kai. Nangta namta iba shong khñiang, namta iba mih sempar bret, namta iba rukom rukom iba shong khñiang. Tang ba ym dei tang slak seh. Bun jait. Bun jait hap khleh mo. Hooid. Naduh ki ding tluh, naduh ki, oh, rukom rukom. Rukom rukom ki don mo. Hooid. La tip i ba duh dei tang shi jait te. Shi kan long. Jadi at least ki tip ba uni ruh, u slak seh ruh, u dei u dawai. Namta ka im tu biang, bun shet uni. Namta i, namta i ba shong khñiang ka mut kum ki sempar bret, bad kiwei kiwei. Peit kumne. Une ruh, ha ka jingshisha ym don jingmyntoi shuh ba ngan pynïeng namar la ïap tyrkhong. I kum kharung ne. Oh, une jurmi. Jurmi mo? Jurmi ba kthang. Tang ba ym dei ba kthang than haduh katta katta. Ine namta i ba shong maw. Shong maw ha? Ba shong maw ksuang, ba shong maw kidney ruh nga ai dan ne. Nangta kiba suh kumtu ruh, kiba suh jungdong, kiba suh gastrik, kiba suh aïu aïu ruh kiba suh nga ai dan we. U kloi lan bha ban ïadei. Nan ba shong maw ksuang lei dei ne ba kloi lan bha ban pynjem. Une. Hooid. Ba shong maw ksuang. Hooid. Te dei tang jurmi. Jurmi tang ba ngan shong jurmi bun sien ki sait kylli u jurmi aïu. Te ban jubab jurmi aïu ruh ki bun than phi jurmi thaw. Bym tip kyrteng. Ha bym tip ngim bym tip ïa kyrteng ba thikna ka ba shong jurmi. Hooid. Shong jurmi. Hynrei kaba nyngkong eh ka long ba, haba phi lah ban sumar ïa kita ki jingpang ka dei kita ba nyngkong, tang kiba kwah ban nang wad jingtip bniah shuh ruh ki lah ban wan ïakynduh ïa phi da ka. Hooid. Kum itu iba, kum itu i nongbhoi mynne iba wanrah, iba wanrah ïa itu ba nga pyni, iba wanrah ïa kane. Itu ka da i kloi lan da phi ban wan wad jingtip. La arsien i wan ïakynduh ïa nga ban wan wad jingtip, te mynnin i wanrah ïa nga ine. Haba i wanrah nga ruh nga ai ïa i. I wanrah i khlem kheiñ pisa, nga ruh nga ai i nga khlem kheiñ pisa. Nangta ïa kitu kiba dei ba ngan kheiñ pisa pat de itu i la shu rah beit i nga la kheiñ da pisa tu ruh. La leit shet hi ïong ba. Tang ba nga ïohi ïa phi nga la kylla long doktor. Te ong nga la pyrshang ba ngan shet ha ïing kumtu, te ki briew ki la wan wad, mynta nga la ai, te ong haba nga ai kumtu ki ong nga sngew ïadei, te ba sngew ïadei ong nga sngew shlur pat de, ong nga sngew ïoh mynsiem de. Te i la dei ruh dei ba hikai skul. Te ong nalor ba nga hikai skul nga la ba ngan ai dawai ruh ïa ki briew, nangta nga la bat pynkhiah ruh ïa ki ba ha ïing ha sem. Te ong nga la sukor da ruh tang lyngba na ka jingbatai jong phi. Hooid. Te ong lada dei ba long kaba la ong nga dang ngan ïoh wan bad phi tang shi bnai ong nga la sngewthuh shibun eh tang ba ka por kam shah pat de. Nalor ïa lade ruh ïong ha jingshisha nga don por tang shi bnai em tu tang ba ha ka jingjubab jong nga ka long ba shisien nga don shane nga don shatai nga ïa kylleng kylleng ngam don por pat de. Ma i im lah phi ban shu bud ïa nga kat ba nga leit. Kata ka dei jingshem jong i. Arta im dei shu i khynnah i la dei ba la don khun don kti. Te paralok katno ka long ka jingsngewkmen ba khraw ngi wan ïakynduh biang ïa i Bah Deng Mawthadraishan ki ma ngi shon ïeit. Ngan ym ong ïa kyrteng jong i, Bah Deng Mawthadraishan. Ba i la share biang sha ngi shaphang ki shibun ki jingpang kiba i lah ban sumar tang lyngba kine ki kynbat. Lehse kane ruh ka long shi bynta kum ka jingkyrkhu kaba khraw na bynta jong ngi kiba duk kiba rangli kiba ngim lah ngim don kot ka bor ban shim ïa ki dawai kiba rem dor ha ki hospital kiba khlaiñ bor bad kiba rem dor. Hynrei tang hangne bad i ruh ka la lah ban pynkoit. Peit kine ki dawai kiba bun kiban sa batai ïa ngi. To peit khyndiat ngan batai na bynta jong ne khnang ba kitu kiba kwah ban leh hi ha ïing i lah ban leh. Ne dei namta u snep ding sohryngkham. Snep ding sohryngkham. Hooid, u ding sohryngkham ngan ïathuh ïa phi i shait don bha ha ki jaka rud wah, jaka rud um lane wah duid lane wah heh ruh. U shait don bha ding sohryngkham. I don itu i soh iba rit ba rit iba jyrngap kumtu ynda la i kumtu ruh i ïong. Te lada phin khoh itu ka snep, lada phin shoh kumtu, phin shoh pynlwet, phin shu pdem, phin pdem im kumtu ruh ka um ka saw bha lada phin dih ka long btet kumtu. Phi lada dei ba phi shu ot, phi shu ot snam, phi shu ot syndir kano kano ruh, la kumba lehkai phi dih tang shi syndir syndir ruh la jem. U dieng soh ryngkam. Hooid. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngan hikai ïa phi khnang ba phin ïoh jingmyntoi namar haba phi peit ïa kano kano bynta kaba nga don ngam kwah ba phin shu peit lehnoh ei lane phin shu ïohsngew tang ïa ka sur kaba nga kren hynrei phin ïoh jingmyntoi de artat. Kata ka dei kaba nga ai ba phin ïoh jingmyntoi. Ngan approach nangta phi lah ban leh ruh i dei tu i trai dieng sha ruh. Phi lah ban leh lang u kham khlaiñ shuh shuh. Lane sha ba kumno? Tip ngan ong soh sha. Hooid ba soh sha kumtu. Ba sha don ïu. Shatai sha West ki ong sohpriew ruh itu. Oh, sohpriew, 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 sohpriew. Hooid. Oh, sohpriew la ïa tip. U don nang ne jan thi harum. Ïa u thied ne kumno tu? Hooid, leh u thied. Ïa u thied am. Te itu thied hapoh, phin shet lang bad ne ruh, lada phi lah ban pyndonkam im ruh. Te kita ki dei ki jingmyntoi kaba nga kwah ba ngan ai sha phi namar lada phi shu peit phin shu ïohsngew tang ïa kaba nga batai phi khlem ïoh ba phin leh practical da lade ruh ïoh lehse phi sngewduh jingmyntoi. Sngewduh jingmyntoi ka dei, ka dei, ka dei. Te peit namar jong ine ruh nga lah ban pdiang na. Dam da shu. Oi, sorry. Te peit namar jong ine ruh ban law la shu ban leit ne na poh la shu shem jingeh te ngan shu peit nang ne. Ne dei tu phi ong ayu ne langniang dei. Oh, langsniang, langsniang, langsniang. Langniang, langniang, langsniang. Langsniang uba shait pyndonkam bad bam kwai phi jaka phlang long sla ba pyllun ba jyrngam ba ïu. Langsniang. Ki briew tymmen dai lei ki bam kwai dei ni langsniang. Hooid, ba lyiur ki tymmen myndai ki kham im slem dei namar ki bam kwai ruh ki bam dang ne. Te ba la long dang wai artat. Ban ïoh jingpang cancer ruh kim da kham ïoh phi. Ba lyiur u la ïarap lypa 30%. 30% na ka 100 u la ïarap lypa ban defend lane ban save namar jingpang cancer u la ïada lypa. Te ki kham lait na ka jingpang cancer. Te bam lei. Hooid, um lei lei shu kthang hi. Bam kwai, oh. Te u ïadei ruh namar ba pang gastric nangta nga shet ïa dawai pang cancer ruh tang ba nga khlem ong ba tang ine shi jait bun jait shi ba nga shet. Anur nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi namar ïoh lehse don hapdeng jong phi phi ba kwah ban kumba nga ong ban defend namar itu ba bam kwai khnang ban ym ïoh cancer ruh lah ban bam lang. Bam lang ni langsniang mo. Teng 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 itu ba kham bit ba kham ïoh kham kot ki kham rkhie beiñ itu bam ïoh ki i ba bam lang bad kwai bam lang ha juh por u langsniang. Oh, ka jingduk tasam lehse um ïoh thied kwai, ïoh hynrei u ba tip de. U tip ba ka long ka dawai, te u lah ban leh kata rukom lehse u tip ba long dawai. Bam lang bad kwai, bam lang bad ne langniang. Te kita ki dei ki ba nga kwah. Te hangne ba i ba buh da sing ba kher ruh ino. Ne dei synrai. Oh, synrai. Oh. Noi synrai ruh, nga kham leit shim na Shella, bad na nga phah na ki nong 12 shnong shatai. Noi dei synrai ba na 12 shnong. Ba long kumno u synrai 12 shnong? Synrai 12 shnong u bha, u kham bha. U ndi te bas tem ni. Hooid, ba saw. Ba saw mo. Une u ïarap na ka. Synrai ba na 12 shnong ba na thaiñ Jaintia u kham bha. Ne ha ka jingshisha nga shet lang ne mynta itu ba pang khlai, ne mynta itu ba rukom rukom phi. U la ïadei bun jait ne mynta ba suh, ne mynta ba WR, ne mynta ba bun jait nga la ban ong. Telet na shu phon na shu na. Ïa ne jingshisha nga la shu daiñ beit da ka wait kumto, la daiñ lyngkhot lyngkhai kumto, te nga kren ïa kren dar kumto, pynlwet. Ai lang da ka um ju por sa kren kumto. Da bad hadien la dep kren kumto sa thep kumto khiew ban shet, la shet lang hangne bun jait peit ngan pyni. Dei tang tu ruh. U don hangne jait ruh ngan pyni sdang. Dang ne phlang. Peit ne ruh dei wei phlang ba nga shet lang bad tu synrai. Te ngi te ong phlang syiar tu ni peit long kum krai. Dei phlang syiar tu ni, dei. Krai syiar ngi ong krai syiar, krai syiar. Te phlang, krai syiar. Dei phlang syiar, dei krai syiar, krai syiar. Phlang ba juat ba. Ah, ba juat hoi. Sa bi ba. Te ne ruh Wat tang ine ruh ha jingshisha lada phi ïaid lynti ruh phi ïuh hi da kjat tang ba. Bun ba ni. Tang ba ha nga te ngam don por ba ngan ïuh da kjat lada ngam don por ba ngan leit ot hi hynrei nga hap shu thied ïa une ruh. Nga phah hano hano ban pynot lang une phlang sa thep bynta sa wanrah ha nga. Da la wan poi nga peit la don itu nong ïarap. Ba trei tu ki la pynphat la pyn itu de. Ba long tyrkhong de la ban buh shi snem shi snem ruh ym lei lei. Ym lei ha. Te Nangta ban shet lang da tu bang la pyni ni kong tu ba long sha itu ruh la shet lang nangta. Ki bun ba phi ba hap shet lang hangtu. Sing ma kher ma phi kylli ma phi dei ne. Dei ne. Ni sing ma kher. Tu, ha. Ba la thep sah poh byrni phi la. La sdang. Gede, gede, gede. Gede. La sdang mih tiet syndon. Te. Jan ba khot phi lah ban ong kun bad u long dawai. Lada dei ba tiet. Da bom tip pat la. Hynrei ha bom tip pat de. Wat tang bad shu bad kai sentu ruh tieng namar ïoh long bih pynban. Namar ki bun ba i dawai kynbat kiba long bih. Te to khadduh khadwai shuwa ba ngin sa pynkut noh te nga shu kwah ban kylli phi. Shu pynkynmaw biang ki jait jingpang aïu mynta phi lah ban sumar ïa baroh khoit ki jait jingpang ne shu kheiñ na bynta jingpang gastrik. Lane kiba kham ki briew kham shem shitom ba katu ka jingsiep ki kjat. Lada ñion ka kjat em ka long ngam kam reverse shuh katu ka doh. Phi lah ban ïoh tu jingpang atop ki biang. Ha, kitu ba pang at kumtu. Ki bun bha ba wan poi hangne bad nga. Shisngi, shisngi ki don san ngut, hynriew ngut tang kiba long kumtu ruh. Te namar ba long kumtu ruh. Ba nga ong ka dei jingpang kumno kumno nga hap ban check ïa kitu namar. Ha por ba nga check itu ki don kiba dei na jingmong libar ruh ki at kumtu. Kiba dei na jingpang khlai ruh ki at kumtu. Nangta kiba dei na tu jingpang ba ki ong shah khap shñiuh lane shah khap tren kumtu ruh ki at kumtu. Te ki don rukom rukom, ba ngan shu ong ba bun teng teng ki ong ba nga ïoh jingpang at kumtu doktor ka long ne ym long ngan shu phah briew ban wan sim ong. Haba phi don kata jingshitom phi dei ban wan mih sha nga ngan da peit ngan da examine ba ngan shu ong ïa phi ba phi lah ban phah hano hano. Phim lah ban leh kumta namar ngam lah ban tip ka dei ka jingat na kaei ka daw. Namar don bun jait te. Kumba nga ong ba pang khlai ruh ki at, kiba pang libar ruh ki at, nangta kiba shah khap tren kumtu ba ong ruh ki at. Ha ka juh rukom. Nangta kiba pang mar ruh ki don kiba at kumtu. Te ki don bun jait bun rukom. Ngam lah ban shu ai dawai lyndet. Te kane ka jingpang pang mat kiba bun ki ïa ud ba pang mat. Te kim ïoh dawai pynkhiah phi lah ban pynkoit ïa ki jingpang pang mat. Hato ka suk. Suk bha namar ba pang mat lei. Itu i dei jait jingpang ba nga suk bha ba ngan ai dawai. Namar kane jingpang pang mat nga katkum ka jing experience jong nga kiba bun bha ki kynthei ba ïoh. Jingpang pang mat ki shynrang kam duna. Te kiba bun pat ki ong ba ani bat dawai na ei ei ym ïoh don ki paralok jong nga kiba ong ïa to ui dawai pang mat kumne mynta. Ki ong ba ym ïoh ym ïa dei ban leit shim dawai ruh. Hooid nga ruh nga support ïa kata ba ki kham bun ki kynthei kiba ïoh jingpang mat kumtu. Phi teng teng nga kum pyrkhat balei ki kynthei ki kham bun kiba pang mat. Nga kum pyrkhat lehse ki kynthei ki kham bun kiba shong ïing. Lane kiba kumta ter ter lehse ki shynrang ki kham ïaid sharum shaneng lehse ki kham long laitluid ki thied ki jaw ruh. Hynrei ba ngan pynshong nongrim kumta ruh ngam lah phi ban pynshong nongrim. Tang ba bun sien hi na pdeng itu ïa mynta hi ki don jingpang ka long ha kajuh ka rukom. Kiba don nga uric acid ruh ki long kumba pang mat, nangta kiba pang gout kumtu ruh ki long syriem ïa jingpang mat. Nangta ki rukom rukom ki bun bha ba syriem ïa itu jingpang mynta. Te haba nga ai dawai kumtu ruh nga la buh beit da kajuh ka jait. Ka rem bha dawai tang ba kiba namar kiba shong ba tyrsan kumtu ruh nga ai da kajuh jait. Te man ba ki wan shim uwei pa uwei ki ïa dei bha itu tang ba ka dawai kaba rem tam ka dei itu ka poi 2400 shi sien. Te ki don itu ba shim shiteng ka poi 1200, kiba shim shipawa ka poi 600. Itu nga ïathuh lypa ki dawai kiba rem tam hynrei ki briew ba ki wan shim nangtu na kiba tyrsan ka dong ka ruh ki shim tang shi sien kumtu ki ong ade la long ban ïa lehkai football ruh. To, sa kawei pat kiba bun kiba ring tyrsan ka kti, ring tyrsan ka kjat. Nangta khamtam kane ka juk lei ka juk jong ka jingkwah bhabriew lada kynthei ne shynrang. Ki don kaba donkam eh ba nyngkong eh ka dawai bhabriew. Kaei ka dawai bhabriew ka long ka jingmih jong ki ñiangmong kita ki spot ane ki ei. Kum kito ei jingmih ñiangmong ei phi don ka dawai ban pynkhiah ei kum kito. Oh, kata kata ba donkam. Kito te peit ngan batai phi ba nga shna ïa kito ruh nu shynrai ruh nga la shna. Ïa kito dawai ñiangmong. Dawai ñiangmong. Ki don ki kynbat ba rit ba ria kumto, ki don i ñiut kiba kham heh ruh, ki don i phlang ruh, i don ruh nga la kren lang shi jaka kumto. Nangta hadien kumto ban pynjam ïa dawai nga kren da kane. Ka ban pynstem baliu ki ban ba wan shim kumto ki ong kylan mynsngi ne mynmiet ong. Phi kylan mynmiet, phi kylan mynsngi de phi la lehrain ban ïaid ka stem ban dur namar nga la ai da nu shynrai de. Te ban kylan mynsngi de stem lut phi ne dur adar. Ta daw nga phah kylan tang mynmiet. Hynrei ka jingsuspect jong ki ka long ba ka lah ban dei dawai phareng, hynrei kam dei dawai phareng, ka dei dawai kynbat. Nga la kren lut ïa jingit jinat katba don hangto. Ka la long cream beit. Ha por ba nga ai kumto ruh nga ai beit mix cream nga ai kyrteng. Namar balei nga ai mix cream kaba mut kam dei tang shi jait la mix. La mix bun jait te nga ai beit mix cream kumto nga ai. Naduh slip dawai kumto nga ai mix cream kiba pyrkhat tharai ne la mix ïa ki dei tang ïa dawai kynbat pura beit traditional. To sa kawei pat. Ki don ki briew kine kiba la ngam kyrni ïa ka jingdih kum ka jingdih kiad, hynrei ki kwah ban lait noh ïa katu kim lah ban ïa. Don ka dawai kaba kum kata kaba lah ban pynïaid ïa u longdih kiad. Ïa mynta hi te ngam pat don ban pynkhuid, ban pynrngat noh ïa ka kiad kaba don ha met. Katu te nga don. Hynrei ban pynïaid, ban pynsang noh ïa ka kiad te ïa mynta ngam pat don. Okay, to, to, to. Kata ka long tang jingkylli namar nga i ba kiba don kiba bun ki briew ba kwah ban lait. Hynrei ki ong ba haba kwah da bym dih kyiuh. Long kum kita ite, sa shisien pat nga kwah ïa phi ba phin hiar biang kita jingpang kum ka jingpynkynmaw biang ïa paralok. Na mynta kata ngan pynkut khyndiat nga sa marki ha wei bynta. Namar mynshuwa, la don i dawai ayurvedic ba nga la ai. I la don iwei i briew i wan pan na nga i ong ai dawai pynsang kiad kumto te. Ynda nga la ai kumto pat de. Lada u mut ban dih ka kiad puri, la mut dih puri, ha wei por, ha wei sngi wan kynroi biang phi nga. Wan kynroi dih tang na me ngam bang shu ban dih kiad. Wan wat hi ba ai dawai kiad ba ngan sang, ba ngan ym dih shuh. Ynda nga la ai pat de, man ba u dih puri, man ba u dih puri de. Abi por wan kynroi phi, ha por ba. Ba dih la dih jubor kumto pat de, ba long thabit noh, tharai lehse. Wan kynroi pynban, dih tang na me ngam bang shu ban dih kiad. To, phi hangne phi sumar lut, ka jingpang shini, jingpang kum ban shu ong noh ka jingpang shini. Nadong hadong phi nga sumar, lait sumar lut jingpang, lait noh ba pang TB, namar ba pang TB nga thabu dawai. Hynrei baroh khoit jait jingpang baroh khoit phi sumar tip. Ini, i dei u nongai dawai Khasi ha ka dor kaba bit bad kaba tad. Bad nga kyrmen ba phin ym klet. Ba phin sngewbha ban pyrkhat lang na kito ki briew kiba duna ka ïoh ka kot. Bad kata lada phin leh kumta, katno ka long ka jingkyrkhu na ka bynta, ki briew ki jong hi ym na ka bynta kiba bun, hynrei khamtam ki duna ka ïoh ka kot. Nga kyrpad ïa phi la kumno kumno pyrkhat lem ïa ki khnang ba ma ki ruh kin ïoh lem kumba ïoh kiwei ka jingkoit jingkhiah. Hooid. Hooid, namar kata te tang itu kiba mad hi. I don itu namar haba nga ai dawai kumto ki la wan sim kumto ki la bun jait ka jingshitom ha ka met jong ki nga la ban ong. Te ka bai dawai ka la poi haduh 12, 13, 14, 15, haduh 16, haduh 2000 tam ruh kan poi nga la ban ong. Te pisa ki la ban don tang 1000 lane 1500 kumto. Kaba nga ïarap ka dei itu kiba ki khlem dap pisa ban shu bai dawai. Kat mar phi kawei teng teng ki kum pyrkhat balei ne u da kheiñ dor ïa ka dawai kynbat. Hynrei kim tip pat de kumba nga la ong mynne tang me ruh u shong dor 26, 27 lak te. Ha kata u rukom ym dei ba nga la por ba ngan leit wad hi sha khlaw. Lada ngan leit wad hi sha khlaw te ki la duh dih dawai. Ki dawai sim dawai ruh kim ïoh dawai shuh. Namar kaba kam dei kaba don tang hajan mo, hap wad kylleng kylleng kum ong phi mynne, hap leit wad sha Assam, leit wad sha kylleng kylleng. Pynkynmaw biang ka number phone jong phi kaba bun kiba ïoh. Number phone jong phi ong biang shisien. To lada phi kwah ban kylli kham bniah, lada phi kwah ban wan shim dawai, lada phi kwah, ha kano rukom ban ïakren personal ruh, nga lah ban ong hooid lada nga bun kam ha kane nga man ba wei pa wei ba shim nga, ba phone nga, nga kloi ba ngan rah ïa ka phone. Te phi lah ban phone number 8787336993. Ngan ong biang shisien, 8787336993. To dei number kaba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano por ruh. I don iba phone shiteng miet kumto ruh nga rah beit ïa ka phone. Te paralok baroh lada phi sngewdonkam ban kynduh ïa i lane phi donkam ban shim dawai, phone ha ka number phone jong i kaba la ong mynta kano. 8787336993. To ngan repeat biang sa shisien ruh. 8787336993. Iti katno sien, mynta phi ong ba kumno, ba lai sngi phin ai dawai Sohra, lai sngi Nongstoiñ ne kumno? Hooid, sha Sohra nga shong sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, sngi Nyngkong. Shatai sha Nongstoiñ nga leit, sngi Ba Ar, sngi Balang, sngi Palei.